ai namar ba piet yo try hagri gisngi le pusan na gaktin ga jongle bangi pet sepang ga jing ai gaktin ga jongle ke thu angi kat kom sithi ga baning kong sinong koren kalnong ga bakat lai ga khat ga balai balanga sami ki baro kat ki bangadon ki jonga ban besai ki beduk balanga IT la ka met ban thang haba ngam don ga jing e ngam mento e ruem ka Bible ka ong baga jing e ka long ga kong santam wadu Jesus Christu ula dab ye ka ban yetho baga hukum ka ba crown ke ba crown tam ka jing e ba de halor jong ka ni ka hukum ka jing e ba baro ki hukum ki sno the what ka hukum ban ai shi ka kam u bleiru la ne ban ai isnai ka beduk ka dei ban sno ha ka ne ka bangi khot ka jing lesi fila ban bu jingkeli hatula mo ban ai shiki beduk larangim don ye ka donut jong ka jing hatungila mo ban ai ye ka pisa larangim don ye ka jing akwa ba dia thu yipi kalong ka bala ba finle ki kamba bha om da ka donut jong ka jing ki don ki bre ki ba le bha shaki ye ki we namar ka jing ka jong ki ka nam bat ka buram dan ki bre ki ba ban le bha ki we mde ba ki yu tra shisha ka daw ba ka don ka jing yo nong ha ka ta ka jing le bha ye ki we te den ka daw kum ki banget iron kam ban ken mau i shakri yo blay u ba yo ilut ye ka ba shapo ka jongi yimla ban buri e ru em na u blay u yo i ka donut ba ka jing perkhat ka jongi lada ka jing ai ka jongi she ka kam ka jong blay ka de namar bangi kwa buram kata ka jing ai wala ka long ka jing bentoy na ka benta jongki kita ki yo priang henre na ka benta jong pi ki ba ai ka jing ai ka long le no e hakmat u blay lada ka long le no e hakmat u blay ngasgo kala long le no e na ka benta baro namar ke ki bangi le iron kaman ket mau kata ka long ka bainong ka dei na u blay ki bre ki ram la ban ai bainong wala ki la ban ai ka bainong ki bre ka long ka batang khindiat e bat ka bam la ru ban pendap ye ka jinon kam ka jingi baro ka bam la ru ban penhun ye ka jingem ka jongi den ka daw ginon kam ban pentik na bangi ai she ka kam ka jong blay ngidi ban ai na ka daw bangi ye yo blay ringi ai shisha na mar bangi ye yo blay ka jing ai ka jongi kan kalalong ka jing ubi kan kalalong ka jing mane ko pidang hun na khamat jong blay ra ka dei ngi begin ai ki bre ki beduk ki badon kam ka jing erap tungin ai halor ka nongrem bangi ye shisha yo blay na malaringi ye yo blay nginam la klem da ye ki bre nginam la klem da ngosen ai ki pra bre te dena ta ka daw ka nongrem ka ban long ka jing ye yo blay tungin long ki bre ki badap ta ka jing ye blay ha ka donut ka jingi namar ka nu ka jing shakri ka batuj na ka jing slay jong ka jing ye yo blay ka long ka jing shakri ka pidang ho na khamat jong blay re ka nu ka jing shakri ka badai na ka jing slay jong ka weipat ka jing thmu u blay da leleru onamla yak ban pidang soba ta dena ta ka daw ring sngi da u blay la kerkhu yepi da shibun ki jing kerkhu ka ba pibu bat pidon yelade hagata ka kerdan ka pila ban ai tong yen pentik na pangi ai da ka donut jong ka jing ye yo blay and ai da ka donut jong ka jing ye e ki men sem ki ba kodor bat ka jing ye yo blay ning kong maka Bible kong karon artli ka hukum ka ba kraw tam akini ka perthai ka jing ye yo blay ka baning kong ka ba ar ka jing ye ki brew kom yelade te tongin ai na ka daw bangi ye khnang ba ublay un sham sobha yakita ki jing ai ka jongi ito blen kurkhu e pire ka sngi baro ka way pangangit scam papin ma ka jing ye blay ha ka ni ka sngiru amen